kasam ispat nyaw gud khot bakhat lai ti kila ka ang se utrai ke jing jinjar bot la pelaj iki na ke jing lanot ula se iki na ke jing tombol ke jing yungit bot la pthat iki kenjeri jongki tokin aingu yu trai namar ke jing isbon jong u namar ki kam phla jong u iki khon bendrio na ba ula pen prai ke jing khang ranong bot la khet arlangkot iki nar terli don ki bapang namar bukile dakai namar bukile beman ki sacha sitom ki ijli kano gejat jing bam bat ki sapoy thmer jing yam te kila ka ang se utrai ke jing jinjar bat la pelaj iki na ke jing lanot ula pha ela ka ktir man kot iki bat la pelaj iki na ke jing yam tokin aingu yu trai namar ke jing isbon jong u namar ki kam phla jong u iki khon bendrio tokin terwaru ki jing kenya aingu tokin penbenai ki kam jong u de ki jing ruai kemen don ki balet shadur yaw hakilin ban kamai ka ji ki umba kini kila yu i ki kam utrai ya ki kam phla jong u hakadur yaw naba da ka hukum jong u la ki ka eryong la pen ki dewa kadur yaw kila kiu shudu beneng kila ngam shudu trai dur yaw ka jing slur jong ki briu kala no hin ha ka jing kodet jong ki kila kharwat met bat kila ya kernga kum ki bu aj bat kila shudum buj te kila ka ang se utrai ka jing jenjar bat la plaj iki na jing lanot ula penjajai ki eryong bat jing at phulung kila sngap jar te kila kemen namar kila suk jai bat ula yalam iki syakakat liang bekimut banlej tokin aingu yu trai namar ki jing isbon jong u namar ki kam phla jong u iki khon bendrio tokin penen buram yu ha ka jing ikendu kipat ba tokin yero yu ha ka dor bar kitemen kisan ula pen kelari siap ikiwa daur kyang ki umpo liu a hormlu ya ka do seiso namar ka jing sniu jong ki briu ki besong hangta ya kari siap de ula pendap de ki pung ya ki daur kyang de ki umpo liu te ula pha syong hangtai ki batngan bar kila te sinong ban syong kila bet sembai hala kilang tha bar kila thung bri so wan kila yo so si kadei mina kal khu iki kila roi sibun ba memsha bakindu na jingri haba upat ublei ula duna bri bar kila talot da ke jing ban ben ki jing jar bar jing khuslai utrai ula ben haban da biang ya kinong ban ben bar lo persakmai iki hari kenja baklem lenti Henry belakang tiu ya ki barang li na ka apot jongki bat ya ki yeng kisam jongki ula pendroy kum ka kenhon lang brot ki bahok ki i kanie bat ki sngo kemen kat ba baro ki rusni ki mlaj ang shu jar ubastat ton pe to ya kini ki eki to ki briu ken pe phang ya ka jing isbun utrai ublei kanie kaktien ublei so yemi kublei ngamani yemi kublei junga ban yemi na du kudo no junga baro asngongu yemi maru mila thawi nga pong nga kristan man sumari nga manem si tuma nga basni wala de knis adang ale ik bahat yang subhai ka to sumari nga badang tiap plai nga na jing sni bro ka jing e jong me kno nga bro bor ki bahiyan sam kilo ki jo junga amen ko pa jong ba banang kno ko tang jong me kno hima jong me kno kumon jong me khande ko ma banang to aingi muta ka jing bam jong ba sni tuma ni kan kang jong kumbangiru ni ma bale sni wingi bro yala mingi sikajing pensoy ndet plai ni basni amen ko angel ublei ko ngida jonga ya me ko jing e jong pa balor tam kala ay hanga to pensat sumar to yalam to sincari na amen kabura ma ko pa kun si ma ko kumang kong jum ta bor juno amen ko kan rap to ay ngai ka jing nang jing start ba jing champang kanang bang dubla beli ko ba ka jing ing jonga ko donot bu tam jesus keteng ko pa ko si ma ko amen nyero ublei juno di manta ngam ong ipi halor ka jengkran langkot jonga abang ni la det long